Ki pulit rengkat berkecingnya trelang ki nong song snong ka umlang kedai ki layo bansai ya ka mediap jong wei rangba oblangam jelom hapo jong ka wei ka waduit ka baharut ka surok National Highway 6 ka badan ha down gate nongpo ribhoi district. Katei ki jingja ngam jelop jong tei rangba akalaja kamit senya jong ka khat ar tarik ujeliu ar hajar ar paulai hadin ka jingther jong slab ubajur ubalane kumba lai kenta ai bada ka jingwat chitom ki nong song snong bat ki bor pulen layo bansai katei ka medyam hagi benta ka khardop jing bishar jong ka district session judge hanongpo kaba ka jingyawat kalane kumba ar kenta tam ai hagi phut jong katei ka wadoi. Kat kum katei ke jingja la keno bau tei rangba harengkat laingut ki parlok jong u ki dangsong ri slap harut katei ke wadut bat kendit kensan utei rangba ula kelon syadin bat hap ha katei ke wadut bat ki parlok ki jong u ki persang banyawat di u henrei kim sem lalap serngiu tat hadu bagi pajba ki belayo jingtep ki lawan banyarap banwan bat la syem ya kamet jong tei rangba hakmat ka kherdom jong katei ke ying bishar. Ya katei kamet urang ba lakit no sya civil hospital nongpo banle ka post mortem bar ka jingto kit ki pulet kadangnya sya prang. Asli ayahnya ada. Ibu kadang-kadang. Bapak.